Usembut mijang ba kajelau ba persatuan tensong lapan pau bala dakinong hikai ki badan hapo kalama Federation of All School Teachers of Meghalaya Fastom ki peteng bantia apo srok wat hadien bala depan ai ke jingkular kadai ke badan ie shalndet batla bandan ki bakan shot iki nadien habai keren bat kilar patai kubor ba persatuan uloong ba sorkar radu mentirang ba bat kumju ru kumau sembut mentirang ba kiladap ban kular ba hasin syong jingelang ke kunhon menteri kin sapun urlong ya ke jingdawa ke jongki bat ladakam urlong kila bonwan biang surok ban hi haswa jongkani ba persatuan ula pentep ula dap bani kendo ya ki khot ke fastam ba ke sorkar kelakular ba sispa na ka sispa ban siu ka lumsam gran bat hakasin syong kabinet kin sawanra ban menjur ya ke jingdawa ke jongki lada mentah kaba ka assurance lane ka jingkular jongina sorkar UCM lu ngatrai wi kenduk menin ne kemno satai sa garu kaba uru ukular kumta ngaru meneng la kular biam yaki kumta la da kinang ya petengi ya kene kejingaki kaba ngamut ban pensyai yang ne kolong in bisyar upai bak aga jelam kala jongi namar bakani kaba mut mdesu ka agenda ban om ban kentiu ya ka lomsom gran kaba mut don pat dan kiwi pat ki agenda kiba manga la ne mangi mapi kum ki media la se pimtik dia kata ngamla ben ong kum nu ngamtip dan rei ha ke jing yo sngo bat ha ke jing yo I jonga kolong abi kren bat ngang sngo ba kala dei yaki bakin pensyai yaki nong hikai parokhoi ba kin withdraw no ya kene ke jing yaki kin late up hala jong kai ka sem hadu kata kaski ka bandon ke kabinet bat ande kilayo I ya karai kata ngamla benong bihun na bimhun dan rei hisin ba nakalian ke government nakalian government kin sim ya karai nakamen scam ba karai kan long na kumta ka jingbit jingbiang jongkin nong hikai na kumta ka jingbit jingbiang kitu ki aided school baro ki badon ha jelame la jogi ngabatai ya ka status ya karai nakaliang jong ka sorkar ha ka dei bat kentiu ya ka lomsom grant jong kinong hikai ha kineki aided school ke bagi ong hapo ka jelame la jungi porok koi de ha ka jingi kren ngapatai syayaki bapek ka government nakaliam jung ka government hadin bangilai syong ya ka kabinet menhakani kelas bat hadin bangilai I kikot kisala jan biang atam de ngipa biang ya kaneka kot kesla syapo ka department concern ha ka ba kin warra pada hakani ka kabinet kaman salong bat kata kalomba kapas ngutenar kalomba hakani ka kabinet komisyon lu nakaliang sorkar ni larai ba ngin kenti ya kalom som gran jong kiniki aided school baro kata kadi ka mga pentip syaki bat halor jong kata ngat kerpat hu ya kinong hikai baro hapo jong kanika organization noong yaki sngoba ka dei kapor habang ngalak batai ban ngalak kular ru yaki ban nagleng sorkar ni lalong sispak nak sispak ngilak kular bangin kentiu yang ane kalom somkran tinga ong kis ngoba call off no ya kane kajinya ki ke jompi let syayi tia suk tia sai nang tapek lano ba kan long ka kabinet baladejia lesi kad karai kalong dekum wepat te kata te pila ya kapan peteng biang ya jinga ki jomki namar balai namar bangala khot kerpan nilai kren kerpan batki markmat batki tu kinong yalam dan rena kaliang jomki ru ki ong ba ya kan ingin pala ban ong kunong imla ban rai te ha ka bangin le ban ai ko buari kan syaki nong hikai pro ki bandon mentang tai ya kemat jom ka additional secretary Kaiga daw sukar kapsunala nga kabinet last kabinet ha gede ki naptukin naging hikai kamnon daw bang on pi ba kidang don sakat tu kan netli ki observation na kaliang jungi ke kabinet ki bangi ngi ong ba idang don teng I koma teng semikolon mapi ya kan ni similale kade belong jana kajikai jikdia ru kalong janai ban lapatai ki menepet la dade ban hagi sistem ar foklur lai foklur san foklur kadang biak kani ka ban poi de aspaklur sistem tekap kabamut kajingat thir jengmut mangi kabinet lakum no dei bandunai kalai sin sosin haka kabinet kata ka pasai kadar lanjai la dpi ongi ba si foklur san klur hagi sistem ban ong ban makan kata ke jinglot ya kata kam don jinga ngila ban rai no urut bendem no ka
dan dengan opi kan ini berkat negeri yang baru nomor hang ni ndai tangki ide school don ski we ru school kiba kementak ki SSI gidon kiba pi long hang ta mong bingi hapan berkat nadiang namon bat nadin bana kapal kadai shan itu mukiba ke kabinet semua pensimra ini wahu minister in charge of education kondom tu ka jilang juga bi menakan ni ka bangilong ke kabinet na kaliang minister of education udon meeting hadali kan ndai bu pep khana udon ke meeting hadali hadu next day wan pai pan terreki don pat ki babun ki agenda ngamane ngapan syaya ki namar kejung keren lagi kisngau ban ong ba ka agenda ka kabinet habang kabinet kamu tik tang ini we nagi don totally kat arteli dan badon santeli dan badon ruteli tengah batai ki habangi ong ka kabinet komod kino ki department ki bawon ra ki agenda ki kabinet memo laki jong tengi ya keren ya ka badai bangin pas ya ka bangin pas ko dei ban pas ki pha bia misi ki department ma pe namar pi kata ka di kurkop trekam jong barok ki state apo ka rindia berkowi lada ka kabinet ke sutu ba em kata rapat biang pha biang sa ki department bikin pendiang bar lada kla ready ban warano hakan next kabinet ni kamu nyalala bani keren lada ki pat ready padaru kamu kin nempat warra tengah batai syai kini ki leader jong kaneka association tu ngong ya kiba yo pisu tu bekla bekat kabinet kamu tik ni khotbet ani keren betang e koi ka agenda habang isong kabinet kamu bun sin ni song bat bun teli ki agenda kani ka school kamde jong ka government kidei kini ki aided school kini om kabamut paseng kala benlong de mission kala benlong de borsnong kala benlong de ki borsimet ru ya kata ngimla benlong bat ya ka power ban ong ban thung nong hikai ru ka syom bek ha ka maniji committee ki je tu ana ubi na uke do di te hnrei khap bot be dat tang ya ka guidelines ka regulation ki ai ke bolong qualify ban long nong hikai la se ha ka primary la ni ha ka upper primary la ni ha ka secondary kata hoi ke bot ya ka guidelines pa ka regulation ya ka regulation ka baka education department ka hai dengan palat nangta ka rule jong ina government kam don e na maria kane ka lomsom grant ka bini ai ki sisi benai ru kan dia seka akau jong school kamu mut seka ban di seperti bat de makapat ka ban pendun kam ban si ko tulop jong kine dong hikai tena ka dau kan ne ka majinguti ni na ka sarkar ni perkat kolong bala penuin ai ki ru instruction ba ki ru ki akan perkat lada long bala balai bakim generate fund nakam ta ki bapli ki no hikai balai se ki jing siu jo ki kabaret ni nak ad hoc ran jo ngi ai ngimla ban ai sibot ni ai kan ni te kiru ki happen find out ya kalenti ka ways and means kumno ban le kadang ba ki no hikai jo ki bapli kin im bat ha jo ka por kumno ban le ban generate revenue na ka level jo ka manjing committee na ka level jo ki tu ki aided school na kam ta ban kham pen bit pen biang ya ka rukom hikai lengba kinong hikai ki ba maki hi ki thum maki hi ki je